Kajing tua khendau hari boy distrik bat kumju ha kiwe pat ke distrik Meghalaya kajur bha ha kine kitayau namar kajing hap ka baklem sange. Hakikat to kane teli ki jaka ki badai harut surok ki balati na kabantaban shana ya ka surok ba 4 lane ka badai ru ka JS Route National Highway la ban kedeu hangne baki babun ki jaka ki bala ishir khei ban pej namar ki dang don kat to kane ki longying ki badang shong dangsa ha ki ying ki bana kalyang ki bor sarkar ki la pentip ba ki la dei ban mi no namar kala bo jema ya ki. Ha kaju kapor laru ban kedeu baki babun ki jaka ki batwa khandau ki dei ki bala don kam ban don ka kenro ha ka ba na kalyang jong ki bor peniai kana hai ki la dei ban shna kenro khnang ban chengan ki paj ba ki balet ki bawan habashim kelum ya kejing tua khandau ha shilenter ka surok ba 4 lane JS Route National Highway nadu na umyam shedu shakhana para janman la ki jaka kadon kejing bom le bha batrei bha na kalyang ka en hai kata nadu kinala pentuyum ki footpath kajing don ki thliu ki sar hapadeng ki surok bat ki wei ha kaju kapor laru ban kedeu hangne baki trai jaka ki badang shong dangsa ha kite ki jaka ki bala eating ban pej badru ki badna kalyang ki bor sarkar ki la kentu bakin mi no henre ki dang shong dangsa abej ha kite ki jaka ka ba ima ban pej na kajing khlem jong ka khandau